Welcome viewers to Stories from the Block, a podcast about the everyday efforts shaping a greener and stronger Meghalaya. We bring to you stories of growing forests, creating livelihoods, and facing challenges together. Brought to you by the Community-Based Forest Management and Livelihood Improvement in Meghalaya, the MegLife project, financed by JICA and implemented by the Meghalaya Basin Development Authority. In this episode, we bring to you Kong Sentimai Mynsong, a single mother of 3 who turned loss into leadership. From midday meal cook to 2-time Best VCF Award winner, she's helped her village grow not just trees but her trust. This is her story. Kut Village pun kong pila ka por jung pi but ngi pedang subhai pi chicken ka podcast jungi ka bangi podcast stories from the block. Te kong pila ban batai kendat chpanga jung pi ka kerteng jung pi dish nong na e. Ha ta. Kut Village pun kong hai pi ro te ka kerteng chunga ka Kong Sentimai Mynsong. Te ngadai na po kasnong kut. Te kasnong kut chungi ka hapa po ka blok marong keneng. Te kong pila ban batai shpang ka jingya denti ka jung pi mo ngangai pi de ilong me jalai ngot gi khon. Kal taka jingya lenti jung pi kalong ka basok ne ka ba e bat pi bat e ka kamru ha ka ni ka project make life chungi pila ban batai khendet yengi shpang ka ni ka jingya lenti ka jung pi. Ha ta. Te ka jingya lenti chunga kum kalong kami habang adon lai ngot gi khon. Te kalong ka ba so sat ba namar banga hap hi te ban kit khle e ke ka semmo teng hap biang pan dap iki khon ki ti te ban iki chinon kam hi ngasem ta kalong ka ba e ba yanga te kata ka chinga lenti chunga te manga dei pat ke briu ko ba don bet ken chinga chem ka banga la bet bangan pendap iki ka sem wala dang along makana kri kun thai henre ngadon pat bet ka ta ka mesem bo ble nom ina kin yanga hakata chinga lenti chunga te nga persyang ban balakat bang ayo kicing belang nga leit bet kat bakot kibriu nga bala sajan nang tanga bala tre shalom te kibriu ki man kapor ke ban khot yanga ban leit belang tu ki ong wan ha chungi ban leit po nur ban thung phan wan ha chungi ban leit thung kaba te nga leit bet nga tre bet namar ba sisen bang tre chung kibriu nga leit bala chung kibriu nga eat bet ya katu kicing bala kabang ayo nga it namar nga khain bet matanga tre chung kibriu kalong bet kumbang nga tre halajong ngam chu pen sep e ya kapor ban syongkai le ngam chu pen sep e ban ya ka kanta bangan penle no e ka banga klem tre hende nga tre nga minot bet kenya kam takibriu gus ngutenat yang ki khot be yang ban bala ngale nga long tang inong lam khamat ya phi ba phin yas nok tilang bat kini ka project namar hasnong chungi dang duna dang don dang bon ki baduk bon ki barep bon ki beshubalasngi bon ki bishubala ban tre chopkat kumto te long kidang ya duna hina dong sadong te takadaw kenya pan sutho yaki bakinya tre kini simentalang te bangin kumno bangin pende pensa ya khlaw kaptap namar bhasno chungi mo kibreu ki kadang dai bet ka kariraj kumba ong nidang ya yo ban ya pom pathari kiding tenga hikai kenya ki kumno bakin tengkai namar ba kilong din mandin chungi ru kin suk kenya na bod mo ladangin ya bam no mangi ki banak khamat ki banadin kumno ladangin siya pom mangi ki banak khamat ki banadin pat kin long kumno tenga hikai kenya ki ladangi pom sengin ladangi pom ki ding kamut ngin nang thung kenya ki nang penyari ki namar ba khanang ba nginom do kenya kal er ka khoj nginom do kenya ki long din mandin chungi kin ya yo hi ken ban ya pendon kamlang khanam ba kinom stom ken ki long din mandin chungi ka kam ka bangabat kum bis te kalong ka ba so sat pikong namar ba hasnong mo ki dang don ki ba keno ru bang ba yo tang mga te dang ap chai gum turu tabangam chupun ngap e kata nga ya sha ba kita ki ai baro nga persyang ba ki ban pen snotho mo ba ngin yo ladangi pediang ka ni ka project ngi yo ya ka community hall ngi yo ya ka community nursery ngi yo ya ka plantation community plantation nginang kumno ban yo nginang kumno ban pendon kam habia david ki cloud te habia debet kata ngi yo nong hisibo na ka community nursery mo hadin bala kani ka project pat ngin sa ya tre samangi pat ru mo ngin yo bande gitu te kalawan am ka phone po snong chongi Kade pa te ka snong kala shu rai perkawan ka project ne ban pin mi khmat ip kumita I village community facilitator ne thrai pi ka snong ka don chane ayu happy kan baka ra la ka rai hi kum tu phla ban batai ngi te habia dei ba kata te long
ngala don lepa hapo ngala don lepai ha kabede bet ketua NRM. Habede bet ketua NRM kabede ban tengkai ki klau ban tengkai kendau siap ika ngali training ro hang tu. Te ngali training hang tu te nakalyang kasnong ki iya nga bangalong light load mo namar ba ngade ka wei ka ba shai rung yeng. Ban hum bisit yaki tliu yeng ban yapor yaki ban yakana yaki ban form po SSG ban rung po SSG te hadin kata kan takapor i saudar i chet no yang akan bangalong kum IVCF te ila silak yang te ngale training no po pentorum kra te ngale training lai singi te hadin katu ka training chang lai singi pat te kamut kikli cingkli pat kenyang hadin ba kikli cingkli yang akum no bangan le ondang la le chesnong pintrege ai bapila yo training nang ni te ki ai certificate te ngayo certificate hadin kata ngawan sesnong ngale ikan do sodar ngale ikan do ikrang batong ngapen syai ki kumdo bangin thung ki ding kumdo bangin tengkai khandau ka siap ta to kapor ngalong face to face bete ngai ikan do ki pat ba te ki bir kustenat yang takadau ki ya jet no yang bangan long kum IVCF ti kum IVCF fibat ki kam ayu kibu na thrai ki bli tangga we te kum IVCF hi posnong mo kam ka banga batte ke long ka ba cincar hi mo ngalong habia day bat ka community habia day bat plantation habia day bat ki kot kisla te habia day bat ka meeting te hakabia day bangan phone ya i sherman mo i sherman chingi de soda chang snong changi hi tanga phone i soda ong soda ngi bo meeting no bangin sedang no ya ka community nursery ha ka chaka tengang ha ban pensyai menta ban shwa bangin stang nangkong ya community nursery ngin ya sila ka chaka ha ka ba ibyang ka nate ka bakam isbo khandau te kila ya chet no ya kata chaka ka badon hasnong chungi ka bakar teng ka klu tenga hap hik emban bandon sabat kinong shnong ro banyak kendo bat ki ban pensyai bakin ya letrai hang ta onda pi letrai hang ta ro pin yo hiken ka bainong mo kamtam kawan hi karoi ka paru asnong chungi te hadin nang tu nakalang ka office ki pa ban sinanor kumbash punor nang ta ngiya khle ya ka khandau bat ka sbo nang ta ngiya thep apa pulibak ngisa thep sayo sumbai hadin nang tapat kumba arlai tiyaw ngin yalet bat kin ban ai man kasngi ta hadin nang ta ngalet yalam ban thawi ki nyut hang tu panasari ta hadin nang ta pej iki knyang yo ki bam yo ki tu ki sumbai panasari ta hadin nang tapat ha ubenai March April kumto tengi astang advance work ngile advance work ngi pomik to kinyot hadin bangin da pomik to kinyot pan ha ubanai June tengi stang kin bathong ya ki tan riding kita tan riding pat ngiyo na po kana sarila chang hiken ubala he nang ta tengi ya shim ya jet ubala long banthung ya thung po plantation tendang la ya thung kumto ala hikai hi ki bakin thung ki ding bakin aya ka spacing ka chingchingai lai mitar uwei hadin bangila dep thung yo to ding pat ngisa le saya ka widing ka bangin penko dapo tra chung tu ki ding kanang ba knyang ro kom yor ban ba mi ki nane ka ding ro kan like kin ban ba te ka wedding pat ka don hadu lightly first wedding second wedding third wedding te ya kata ngi pendep hi baro lightly te hadin bala ngi pendep ya kata ka wedding ngile ska fencing te nga hikai hi ki breuro kumno bakin ker bakin thungi tu ki pol ban pandai tu sinar wala ada kidai ki rang ba ro kum ka kamram changa VCF nga hab hi ban batai ki sakawai ro habia dai bat ka kot kasla habia dai bat ka masterol te hadin nang ta ban ai bainong ki nong trei tang hab ban lumbiang da ka meeting nga ongi sherman pej mentala dai ka por ban ai bainong no ye ki brew ki batrei hanasari ki batrei ha plantation ka wedding ka fencing kumta te i sherman ila ongi ngangin pelong no da ka meeting hadin bangi pelong ye ki meeting pat ngila ya rai ken ha po meeting bangin sa siu no ya ka bainong ki batrei ha po nasari ngin siu no i ka bainong batrei ha po plantation te takapor nga tho ya ka mainit register te nga tho sai ka masterol nga tho di sabat iki resolution nga tho sabat iki advice list lay ban baklar lang ra hap tho na do ki name account number branch te IFSC code nang te total iway i member
te iway itu inong rap ngahap detail si kina duk chat aduk klik mo along kumta long haban concentrate bha por banga tho ladang bakla account number kan sapoy ke pisach ka way pad ngahapan concentrate bha por bathoy itu account number pi ya ka kashibuk rong atho ken kashibuk rong atho ha be dai bat ki receive pala point po SPMU mo ka phone bala pha na din ta sa expenditure bangila siu kata po nursery ngasi kata po plantation te barok khoj hi kiching tray to ngalej monitor man ka pon hablej conservation pon hablej dok au pon hablej po community hall hablej po plantation lej nursery kumta man kas ngi ngalej ngabo rutin bet bangan lej bet nginge tu ba PO eka Best Village Community Facilitator Award Arsnem Kinti Arhajar Pusau Arhajar Pusan ne kani ka jingyo ani ka award ka mentoy UP ka mut UP to batai le mengi as ngok men ha ka ching sha nga por khat kum no ya award nga lengo te la de kum no ya award mo haba long atrai kum to le to long kum no ya award ladang perkhat shisha pat ni kacing trishtam kacing trishtam chang kam dei surate ka ba tang kum tu kum ni ala da trishtam sha na badara selap kan no ngam cuk pep benlech plantation hakapor bangi lech plantation li kadon ka wa ba ka bahe ba te kacur uslap ha la he sa ka posh ni shini rong idang yakap silang namar ba umlong te ban pep chatu tada pi pep chatu por bade plantation kum tu kumut tu sembai un sayap nang ta un sa ki masir kin sabam tengi hap te ban let namar ba knang ba ngin nom do moy tu sembai ba ngala dep kit na padan sari la ne ba ngi da dep phet na bar te kumta tang ba long ha ka ching ngau chunga pat ba ngayo iknik award long as komen kwa ba I'm semi ki way ruken bakin ya trishtom bakin id ya kakam mo sisen bakila yo iknik kam kin dai ban ong bakadai ka chunga kin kam bit bakadai ka chunga kin don kata kam sem ban id la ne ban long yai sha kin ke ai bro mo long asok komen si sham sula batai re te ki khun ne philik lai I mona do pe phi shet ka midday meal hadu banyo ne ka award kataru mongin on aktin pareng kum I single mother mo second ka award kadi tang ka step number 1 kindang bun chu shakman ne ti na ka jing pet ka jing yo I ka jong phi de kong kanika project kala pen pro jabing ni MA ki nong shong shnong jong phi khamtam ha bakia pet ka me mariang bat ka imlang ka salang ngalayo ihi baki don shisha kata kacingkela hana do bakawan kani ka project mo na maras nong chungi kidang don tang kinong rep kim patip kumno bantungi ki dengro kim patip kumno bantang kai ka khlaw kumno bangin ngimdai ban pom pathari ki deng ten nadu bawan kani ka project pat ngayo I baki biru kila shai ken namar ba kila tip ya ka por bantung deng kila tip ya ka to ka santarik ujun badi ka wal environment day kila tip ya ka toro te kila sedang ken ban tengkai ki klaw bakin nompom pathar ken moi ki deng ki sit kila sedang tip bangim dai ban thang patharo I klaw kila sedang tip namar ba hasnong chungi kidang David ka raj em tu ki briu kidang shongkai klaw te kidang ya di kidang ya bam ya di yang na ya shongkai pengan kum tu te kidang don ka por ki di skret di ayu to long kan sa ing ken ka klaw tam tu te mentapat long kila sedang ya suthu pawan kan ik project pi namar ba kan ik project pat ka umlong ra ban thang klaw umlong ra ban pom ki klaw takadaw kila sngu thu kila nang hiru ban thung ki ding kat no ka chingai iwe pat namar kila sngu thu pi ya kata ka ching ko dor ki klaw ngarung ap shai ki namar ba habangi pom ki ding ide ban thung te kata ka ching thung ding chungi kalong ka ai ching to shisha bat ka pen pro chabing shisha hiru ya kino shno chungi namar mata kila tip kila phone yang mas ndep thung man kani kila ong ka wedding impat tray re kila tip ya ka wedding kila ong ngi la kwa tray ka wedding kata ka teng ki ong kata ka fencing im pat dai por re ban le kila ong kumta namar pli ki mo ngi dang dai tang dong kondong te kila dai ka snong sha ba kut do na kut bat long la kut lut na ki ai baro teng du kut hi kala kut hi ta kamot ka ching nang ching star u kalong bun badang sa kut bitang hasno hite kumta kila ya pro chabing sha menta te ani kini ka jinya lenti jong phi kalong ka ba tama kalong ru ka ba se so de ha ba ngi la yasngo te kong ni kit bok riwang phi ba ngi du ba mde tang athliki award ba pinyo
bapla yo hande penyo shishu taki award mo ta EVCF ni nong mi khamat jongi khamta ma ka kam jong kanika me maryang ka jongi te khuble shibun e ka por jong phila pala kerpang ngi but ngi nong pet yakni ka program jongi mo kinyo men sim yakni ka jing trish tom jong phi khuble shibun ko ha ita khuble phiru ta